Te hello paralok, mynta ka sngi nga wanrah ïa phi kane ka account mo, kaba la old hi ka account, ka dei ka 78 level ka account, prime 5. Bad ka dor jong kane ka account ka dei 6000 mo. Te phin sa ïohi ki skin ka ruh ba best best, peit kine ki riam shuwa kiba old ba old ruh mo. Kane ka dei ka la old account, ka dei 6 year old. Te nga try kumno kumno, let's say kan slem shuh re 5, 7 years old ruh kum ong mo. Tangba peit ki riam te ki old mo. Ki riam te ki old. Peit kine ruh don, okay, nice, kane ruh don. Okay, to, kine, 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 okay. Kane, kane, kane. 114 tylli dei. Ka bundle 114 tylli. Sa ki khlieh pat dei. 171 tylli khlieh la. Okay, kitu, kitu ki khlieh, kitu, shibun khlieh dei. Jait ba ka dei ka old account em nga try ka kham bun nga try dang kumno kumno ruh. Jait ba ka dei ka old account. Te ki riam kham bun la, peit ki mask ruh tu, ki scarf, ki tu ba old ba old, ba ibang ibang suda dei. Bun ne bhai la, la bun la kitu ruh la, ki line te mo. Ma da paralok dei, scroll, scroll khnang ba la jrong ka video. Ka video tang kane dei. Okay, nice, kane ruh peit. Apa ma da dei. Okay, kine jersey ruh don la, number 7 dei, number 7, phai shane mo. Nangta ki let's say ki nang don kiba kwah ba dei ki lah ban phah diang mo. Peit mynta ngam ju pynmih bha re ki video, hynrei naduh 27 tarik. Kum lashai mo, naduh lashai, 27 tarik. Ngan sa pynmih ter ter ki video pyndiah account namar ba ha kine ki sngi nga bun kam em, bun kam jaka trei. Ha office jong nga ba trei ka bun kam. Te ha ki sngi naduh 27 tarik ngan sa pynmih video man ka sngi ki account kiba ngan pyndie mo. Phin sa ïohi ka daily videos ka jong nga ban pynlait ki account naduh 27 tarik. Te da kynmaw kata kiba kwah ban phah DM ki lah ban text ha Instagram, nga ai kyrteng Donbor Gaming. Lane phi lah ban subscribe lem YouTube jong nga ruh, nga ai kyrteng Donbor Gaming YouTube ruh mo. Namar nga la pynlait lyngkot lyngkot video em. Ka full video nga pynlait beit ha YouTube, nga ai kyrteng Donbor Gaming. Te sa da kyrshan lem nga, sa da follow lem, nga nang pynmih shuh shuh ki video. Katba phi kwah ban thied ki account ha kano kano dor, let's say ki dang don ki account mo, ki account prime dang don ha nga, ki prime 7 dang don, prime 6 dang don, prime 4 duna mo, ki bun ki prime 5 la. Ki 4 ki duna mynta ngam tip balei, tangba peit kine ki ruh don tu, okay, nice, ka ruh kumtu, dos pynma dei. Abiang skin gun te. 6000 kane account dos mo. 6000 ruh dei, 78 level ka account, ka account kaba best ba ngan ong phi. Okay, peit kitu, nangta ki UMP, ki Pokar M40 ki don ki rong blue, ba pynma pynma suda. Nice to, sa ki shotgun don ïa bhai la. Shotgun, oh, M10 snare, nice. Dragon dang nangta kitu shotgun, oh, ba ma dos dei. Ba ma ma le, ba ma ma le kane account la. Ba ma le mo, 6000 ka account. Te prime 5 te 6000 te ani la shu ma dos dei. Dang tar pla de mo. Te peit 78 level, te ka video kam da jrong shuh tang katai, nga ngeit phi la share kine video bad subscribe ruh. Te tang khublei shibun. Kynduh ïa phi sa ka next video.